Kubor nakaslem jong unong san hima. Arngut ki breu ki badai ki samla kenthei na kasnong umdang West Khasi Hills kila do no yala ka jong ga jing em hadin baka kali pick up ka ba shong maki kala kelano haswa ban poi ha ka jaka ba penlong ya ka jing seng presbytery barang ba jong keri lengam presbytery ha ka balang mau umkha Mountain Road Civil Subdivision ya kita ki arngut ki balak khlat no hasen ha ka te ka jingjia latip kerteng kum ka tsunami ka rentong bat ka diali rashir nakasnong umdang West Khasi Hills. Katulong kubor balayok lum layat ho. Bakate ka jingjia kala jia man haga step jong ka sngi ublay kat bakate ka kali ka deiru ka bakit iki samla naka balang umdang kiban airu iki jingruai kwaya haga jingya seng ka baningkong henry kat bakidang temu ban no ya ka wei ka jaka balong riat ban poi haga te ka jaka kumno re kumno kate ka kali ya ka bala suba baka don ka jingthot kala no kensan bat thung baji bat leit tenra aru ya ka wei ni ki top ka badan ha ka te ka jaka ha ka bakite ki arngut ke la yap hashan